Ka jingïathuhkhana shaphang ka kynthei kaba thiah pang bad kam don pisa ban thied dawai. Ka Lana bad u Herik ki dei shi lok. U Herik u dei u briew uba la nang la stad ha ka jingpule jong u, hynrei um ïoh kam. U Herik u trei katba ïoh ki kam, wat ka kam da ju ruh u trei beit, um ju lehraiñ. U Herik namar ba um ïoh kam u leit shong dukan bad uwei u briew ha ïew, u pynkit khaw na dukan jong u. U Herik u shong dukan tang ar bnai ei ei, namar u trai dukan u la buh noh da ki briew lajong. U Herik u leit wad jingbylla kylleng kylleng, hynrei ym don ba ai jingbylla ïa u. Te ha kawei ka sngi, u Herik u leit wad bylla kham pajih na shnong baroh shi sngi, ka lok jong u ka dang thiah pang ha ïing. Bad ynda u Herik u la wan ha ïing ha ka por janmiet, u Herik u rung ha ïing ka dum tliw tliw. Ka lok jong u ka khlem pynmeh ïa ka lait bad u la ïohsngew ba ka lok jong u ka ïam. U Herik u pynmeh ïa ka lait bad u peit ha jingthiah ka don ka lok jong u ka la khynñier. U Herik u ktah da ka kti ha shyllang jong ka lok, ka khluit tar tar. Namar ba la jur palat ka jingshit. U Herik u peit ha ka jaka ba buh dawai, u lap tang uwei u dawai shit. U Herik u la sngew khuslai namar ka Lana ka la ïoh jingpang shit, hynrei tang ka pisa ban leit thied dawai ruh ym don. U Herik u la ong, lada ka jingpang shit jong ka Lana kam hiar te ngan leh kumno? Pisa ruh ym don, jingbylla ruh ym ïoh. U Herik u pynai tang uta uwei u dawai bad u la pynbuh da ka jaiñ na khlieh jong ka. Bad ka Lana ruh ka la ïohthiah baroh shi miet. Hynrei ha ka por 5 baje mynstep, ka jingpang shit ka la ban biang ïa ka Lana nalor ba ka la tlot. U Herik u la sngew khuslai namar ba ym don dawai shuh ban pyndih ïa ka lok, u shu pynbuh tang da ka jaiñ jih na khlieh jong ka. Dap 7 baje, u lok jong ka u la ong, Lana, thiah beit ha jingthiah, wat ju leit shano shano ïoh phi kyllon. Bad ngan leit wad jingbylla biang ma nga, bad ngan sa wan thied dawai ynda nga la wan. Ka lok ka phah ïa u lok da ka jingsuk, khlem da ong ei ei wat la ka shitom makna. U Herik u leit wad jingbylla hangno hangno ruh um ïoh, u la kynmaw ïa u paralok ba leit skul lang bad u ba u dei uba riewspah. Namar u treikam business lajong. U Herik u leit ha ïing jong uta u paralok. U paralok jong u Herik u kyrteng u Leo. Katba u Herik u dang ïaid na gate ban rung sha ïing jong u Leo, u Leo bad ka lok ki la khreh ban leit jingleit bad ki la mih na ïing. U Leo u la ïohi ïa u Herik bad u la ong, phi dei mano, phi donkam aïu? U Herik u la ong, Leo, phi khlem kynmaw shuh seh ïa nga ba ngi leit skul lang bad phi mynshuwa. Nga dei u Herik. U Leo u la ong, are u Herik, kumno phi kylla dur katne katne? U Herik u la ïathuh ïa ki daw ha u paralok bad u la pan jingbylla lem ïa u Leo ba un ai kam namar ba ka lok ruh ka shitom. U Leo u khlem pat da lap kren, ka lok jong u ka la ong ïa u, Leo, ïa noh seh ba la slem, bad phi ïakren leh aïu sa ïa u briew ba duk, phim donkam ban ïarap ïa ki nongkhrong. Ki mat ïap noh baroh lada kim nang ban leit bylla. U Leo u la ong, phi ïohsngew ba i lok jong nga i ong ba ngam donkam ban ai kam ïa phi uba duk, bad nga khlem leit bylla ban ïarap ïa kiba duk. U Leo bad ka lok ki leit shong noh da ka kali ba rem dor. U Herik u shu peit ïa ka jingsarong kyreit jong kine ki arngut shi lok. U Herik namar ba u leit wad jingbylla kylleng kylleng, u la thait bad ka bneng ruh ka la jan khreh dum. U Herik u la khuslai bad u la ong, ngan leit thied dawai da kaei ïa ka lok, lada ngam ïoh jingbylla te i lok jong nga ngam tip shuh kaei ka ban jia. Katba u Herik u dang ïeng pyrkhat hangta marwei, la khot uwei u rangbah briew ïa u Herik bad u la ong, khun, pynkit lem kine ki khaw jong nga hapoh kali seh, namar ba ym don da ju shuh ki la ïaleit lut. Nga ruh ngam lah shuh ban kit khaw, bad ngan siew ïa phi da ka dor. U Herik u la sngewkmen shibun namar u la shah khot ban kit khaw, bad u la pynkit ïa u khaw haduh 20 byrni ei ei. Ynda u Herik u la dep kit ïa u khaw, uta u rangbah u la ai ïa ka bai kit khaw ïa u Herik haduh 10,000 tyngka. U Herik katno u kmen ban ïoh pynthied dawai ïa ka Lana bad u la leit wut wut sha pharmacy ban pynthied dawai ïa ka lok bad u la thied de ki tiar bam ha ïing. U Herik u leit phai ha ïing da ka jingkmen bad ynda u la poi ha ïing u la phuh samrkhie ïa ka lok. Ka Lana ka la kylli, phi ïoh ne em i kam barit baria? U Herik u la ïathuh ba nga leit pynkit khaw ïa uwei u tymmen kumba 20 byrni ei ei. U Herik u la pynai bam ïa ka lok bad kham shiphang u la pynai dawai ïa ka. Ka Lana baroh shi miet ka la ïohthiah suk kynjai. Ha ka step kaba bud ka lok jong u ka la jah ka jingpangshit kam don shuh. Ka Lana ka la lah ban khie shet khie tiew. U lok jong ka u mih na ïing ban leit wad jingbylla. Ka Lana shuwa ba u lok un mih na ïing ka la ong ïa u lok, Herik, sa wan kloi ha ïing ngan pynshet jadoh ïa phi shibit janmiet. U lok jong ka u la ong, to kmie ngan sa wan kham kloi. Baroh shi sngi u Herik u leit biang ha jaka ba ïeng ki bos khnang ba ki briew kin phah kit jingkit. Bad ha kata ka sngi u la ïoh hi khyndiat khynsoit ban kit nong. Ynda la miet u Herik u la wan ha ïing bad ka lok jong u. Ka lok jong u ka la pynshet jadoh ïa u lok bad ka la ai bam ïa u. U Herik u bam ïa ka jadoh ba shet ka lok jong u. Katno ka jingbang bad u da ïaroh ïa ka. Katba u Herik u dang bam ja, la wan ka jingpyrkhat ha u bad u la ong ïa ka lok, Lana, phi te phi nang bha ban shet jadoh kumne te ïa ngin ïa plie noh da i dukan barit ngin ïa die jadoh noh. Ka lok jong u ka la ong, tang ki tiar ki tar ruh ngim don ngin leh kumno? U lok u la ong, wat khuslai ngin ïa thied noh ki tiar jingdonkam da ka pisa ba ïoh bylla mynnin. U Herik u la pynbiang baroh ki tiar jingdonkam bad ka lok jong u ka la sdang ban shet jadoh. Ha ka step kaba bud, kine baroh arngut shi lok ki la plie iwei i dukan barit. Baroh ki briew ki ïa wan bam jadoh hangta bad ki da ïaroh ïa ka jingbang bad ka jingkhuid. Kine baroh arngut shi lok ki leh beit kumne man la ka sngi, kim ju shongthait bad ki la die bha. Dap kumba shi snem ei ei, u Herik u la ïoh ban plie sa kawei ka dukan kaba kham heh ha shnong. Ki briew ba leit jingleit sha jngai ne ki para shnong ki ïa wan bam ja ha dukan jong u Herik. Suki suki da ka jingtrei shitom jong kine ki arngut shi lok, ki la ïoh ban shna sa ki hotel ban wan sah ki briew kiba wan kiba leit na jngai. Watla u Herik bad ka Lana ki la riewspah makna, kim ju sarong ïano ïano, baroh ki briew ki sngewtynnat ïa ki. Te ha kawei ka sngi, u Herik bad ka lok jong u ki dang don ha dukan. La wan ka lok jong u Leo bad ka la ong, Herik, phi kynmaw ne em nga dei ka lok jong u Leo. Nga mut ban wan pan jingïarap ïa phi ba u Leo u don ha hospital. To seh ïarap lem ïa nga namar ngam don bai dawai shuh, ki kam business jong u Leo ruh ki la duh lut. U Herik u kynmaw ha ki por ba la dep ba u leit pan jingïarap ïa u Leo ha ka por ba u dang jynjar kam. Hynrei ka lok jong u ka la ong, wat ju ai. U Herik ruh u la ong, ngam don pisa ban ai ïa kiwei, khie leit noh. Hynrei ka lok jong u pat ka la ong, em Herik, wat ju don kum kata ka mynsiem, dei ban ïarap lada phi lah namar U Blei u la kyrkhu ïa ngi katne katne. Lada ngim ïarap ïa kiba duk ba jynjar te kam myntoi ïa ngi. Ka lok jong u Leo ka la sngew lehraiñ bha ïa ka Lana bad u Herik. U Herik bad ka lok jong u ki leit sha hospital ban ïarap ïa u Leo. Bad u la ai pisa ban kyrshan de ïa ki kam business jong u namar u Leo u la duh lut. U Herik bad ka Lana ki im na ka jingim ba sngewrit bad ki ïai trei shitom ïa ka kam die jadoh jong ki. Bad ki ïoh ban ïarap ïa ki briew kiba duk ba jynjar. Bad kim ju duh nong ha ka kam die jadoh jong ki namar ki kamai hok. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel bad sa ïa comment.